Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Ngangej bepidon hapdeng kamet kapha kabakot kabakya kumbangaru ngadon hapdeng kamet kapha kabakot kabakya. De shwa bangan ya chkama jong kanega video ngakwa ban ai kuble pi way ba support ya kanega channel jonga nakapo shakapor de ngayo iba buon bhan hapdeng jong pi ba itanat iki videos ba ngapan me. De ngakuble shibon yaki comments jong pi ngaskal tanat bha ban pule ki comments jong pi what ki men bat ki para jongaru kiskal tanat bha ban pule ki comments jong pi te nang yai support ya kanega channel jonga khnang bangan q mo te hela da phimpa de ban like ya kanega video ru sa like ya kanega video share shi ki parlok badon kaman pe ya kanega video parlo ban subscribe ya kanega channel te parlok ngan pan slam shu ngan yaj be khmat jong kanega video ha kanega video mentaka singi akwa ban batai phi katto katni kini ki serum ki moisturizer bat face wash ngila ban ong cleanser te bat sunscreen mo ki products ba kumno bangin padon kam ladangi don sensitive skin te kanega video kadena kubenta kumno bangin choose kini ki products ladangi don sensitive skin ki ingredients ba kumno bangin choose lane bangin ta lane bangin apply haka skin ko jongi ladangi don sensitive skin te lada don apteng jong phi ba don problem ban choose ban jet iki products ba kumno ban ta haka skin ko jong phi lada phi don sensitive skin te kane ka video ka de na ka banta jong phi te nga shoot khnang kane ka video na mar ba bon bhan apteng jong phi ba kle yang mo kong ngen ta da ka e serum ba kumno bangin ta ladangi don sensitive skin te mo ladangi don sensitive skin makanaru ladangi nang banjet iki products kunto te mlele phila banjet phila banta iki serum phila banta iki moisturizer but sunscreen ba phikwa te ngan batai phikhin diet ka e kata ka sensitive skin ngala de ban ongye phiba don sau jai ki skin type kata ka de ka oily skin dry skin combination but sensitive ma te sensitive kamot ba lada phi pandon ka meki products kumto yeki moisturizer sunscreen serum gumto phi shade me pimples phi shade long diet boy ka khmat jong phi ka pidon irritation haden ba phila deban apply haden ba phila deban ta ikito ki products long ka long boy pat ka long ad ka long ben ka dor khmat ka jong phi haden ba phila deban apply ikito ki products kata ka de ka sensitive skin kamu kumno ba phin choose ki products lada pidon sensitive skin te pe ya kane ka video hado bakut wanam skip ya kane ka video khnang ba kan ai jeng mun to ya phi ba phin la ban jet ya kine ki products ba kumno ba phin ta la da pidon sensitive skin bon bhana preng jongi mo ba ong ba o nga te nga don sensitive skin ngam la ban ta kino ki products te de gum ta mo la dangi don sensitive skin ru don buon bha ki option bangin la ban choose ki products kum serum kum moisturizer kum face wash but sunscreen don napdeng jongi ba shade long sensitive lane ba shade yo irritation ladang haden bangila de ban apply vitamin C serum gumto te lada pidon sensitive skin te kamot ba ban apply vitamin C serum kala ban pen irritate mo ka skin ka jong phi na ba bon hi ki parlok mo gumto ba don sensitive skin kimla ban tolerate ka to ka yaka vitamin C serum te ha kane ka video ngan nom ai phi kane ka option vitamin C serum te ngan ai phi da ka we pat ka serum mo da ka we pat ka jai serum na ka banta ka skin ka jong phi la da phi don sensitive skin te ngan ong ye phi ba lada pidon sensitive skin te phila ban choose kum ki serum badon ingredients balong gentle kum to balong soft kum to ka skin ka jong phi khnang ba ka skin ka jong phi kanom dai boy kanom don irritation but kanom don kane ka breakout mo lada phi apply lada phi ta kane ki products ru te ngan ong ye phi ba ki serum ki ba kumno lane ki ingredients ba kumno ba phinla ban check lana phila ban peit lada pidon sensitive skin te ka banong kong hi phila ban choose kum hyaluronic acid serum long best bha lada pidon sensitive skin lada pidon dry skin kala ban hydrate ya ka skin ka jong phi kala ban pen ya ka skin ka jong phi lada phi dry palat ka skin te phila ban padon kam kum hyaluronic acid serum te phila ban apply kum ceramide serum ru te haden ngan sa mention mo yaki products ru khna ma phinla ban apply kine ki products kum hyaluronic acid serum kum ceramide serum but niacinamide serum
and lada don apdeng zong pi badon pigmentation balong sensitive bahagum to but pidon pigmentation pimla ban apply kum vitamin C serum namar ba pidon sensitive skin te pila ban jet kum alpha arbutin serum ru uto u bana minimalist 2% alpha arbutin te alpha arbutin ru de u serum ubala ban pila ban tolerate haka skin ko jong pi namar ba umlong high haka skin ko jong pi te pila ban apply kum minimalist alpha arbutin nada pidon pigmentation haka skin ko jong pi the alpha arbutin bone ha benefits ula ban pen bright ya ka skin ko jong pi la da pidon dull skin ula ban pen khu ya ka dark spot but acne marks ru de pila ban choose kom alpha arbutin instead of vitamin C serum la da don na pedeng jong pi pimla ban tolerate kom vitamin C serum de pila ban choose kom alpha arbutin serum na minimalist de la da pidon sensitive skin persyang ban peit ki products padon ceramide ingredients hyaluronic acid ingredients but niacinamide ingredients hakitoki products te perlok mentangan pen EAP ki kato kane kini ki products kom serum face wash moisturizer but sunscreen ki ba kumno ban padon kam la dangidon sensitive skin te ngan sedang shwana face wash te hangne ngadon ya kane ka notebook mo ngatho hangne kini ki products namar bangam kwa ban miss ya ka weru kham tam mo ladangam le kumne ngam kan mau lot ki products te nakata kada nga haban tho kumne khnang ba phiru phinsuk ban chu siki products ba kumno ba phin padon kam lada phidon sensitive skin te ngadon bun taliki option hangne phila ban choose ka way na kine namar ba hakito ki videos barem jonga kum sunscreen kum kibe pat ki cream gum to nga shat pan I te pi ong o kong pi ta baro kini ki product sakaju apor mde gum ta nga ta tang ka we te hangne ngan ai ki option mo phila ban kum face wash ru ngan ai option mo santali la ne hendreu tali kum to phila ban choose ka way na kine face wash banung kong phila ban padon kam la da phidon sensitive skin te phila ban padon kam kum simple ngan bu hakane ka screen ru khna ba phin yo I ka dor jong kane ka face wash la da phidon sensitive skin gum to te phikwa ban padon kam ya ka face wash balong soft but balong gentle haka skin ka jong phi te phila ban choose kum simple face wash la ning la ban ong cleanser dang don na preng jom phi ba ong ba cleanser but face wash ka pherne kam ya pherne ka cleanser ka long gentle khandiat ma ka skin ka jong phi te phila ban choose kum cleanser but face wash ka de ka ju hi mo kumba phi shat sat ya ka khmat ka jong phi da ka face wash kum to cleanser ro phi haban le kum ta he phi haban sat hi da ka kum to haden ma phila de ban sat phila ban apply da ki serum ki ba phi shat ya padan kam e option ba ar pat phila ban jet kum minimalist 6% odd extract gentle cleanser with hyaluronic acid for sensitive skin mo te minimalist face wash ru best bah lada phidon sensitive skin ngala de ban ong ya phi lada phidon sensitive skin lada phidon dry skin mo te phila ban jet kum ki product badon hyaluronic acid haki to ki product te option balai pat phila ban jet kum Cetaphil gentle skin cleanser for dry normal skin with niacinamide mo ingredient te lada phidon dry skin normal skin dry to normal skin te phila ban jet kum niacinamide phila ban jet kum Cetaphil gentle skin cleanser for dry to normal skin te option ba sau pat phila ban jet kum dot anki barrier repair plus hydrating gentle face wash phila ban jet kum kane lada phidon sensitive skin na Cetaphil simple minimalist but dot anki dengan bu hakane ka screen bat ya ka kerteng jong kane ka products khnang ba phin yo I bha khnang ba phin la ban order kine ki products ba phi kwa option basan pat phila ban jet kom dermaco face wash cinnamide anti acne face wash with 2% salicylic acid and 2% niacinamide
kane ka face wash na dermako ka best bha lada pidon acne marks lada pidon pimples namar ba kadon salicylic acid ingredients hakane ka face wash te lada pidon problems kom pimples pat acne marks kom to te phila ban jet kom dermako te ngala de ban pen iya phia ka to ka conscious chemist salicylic acid face wash ru lada pidon acne marks pimples kom to phila ban pidon kam da ka to ka face wash kalong dry candid namar kadon ya kane ka salicylic acid ingredients hakane ka face wash there option number 6 ngadon hangne episoft cleanser for dry skin and sensitive skin daily gentle face cleanser for men and women te kaneru kade ka way ba best bha na kabanta kishen rang ba de kikan thei lada phikwa khamta mi kishen rang mo bun kishen rang ba shat kali ngaru kum sunscreen ba kumno bangen padon kam face wash ba kumno ngen padon kam te phila ban padon kam kum episoft cleanser for dry skin and sensitive skin the option number 7 pat phila ban jet kum dermaco 2% niacinamide for oily skin cleanser mo te phila ban jet kum dermaco 2% niacinamide for oily skin tengala de ban ong ya phi ba la da phidon oily skin oily sensitive skin phila ban jet iki serum kum niacinamide serum phila ban jet iki face wash badon niacinamide ingredients haka face wash te la da don up deng jong phi badon oily skin te phila ban jet kum dermaco 2% niacinamide for oily skin cleanser te yes kane ka de ka option na kabanta ki face wash te ngala de ban pen iya phi kini ki face wash nak banta ka sensitive skin te menta ngan pen iya phi ngan batai phi ki kato ka ne ki serum nak banta ki sensitive skin mo namar ba ki to ki bom don sensitive skin ru phila ban pron kam mo namar ba ki long best bha de tang ki to ki ba don sensitive skin ki to ki bom don sensitive skin ru best bha te phila ban pron kam Then, product recommendation bangadon hangne phila ban jet kum hyaluronic acid serum na ordinary serum mo ordinary hyaluronic acid serum ro best ba tangba ka khamrem khandiat te phila ban jet kum minimalist 2% hyaluronic acid serum kane kade ka all skin type serum phila ban padon kam mo phila ban padon kam la da phidon kiwe pat ki skin type ro and kane ka hyaluronic acid serum ngala de ban ong ya phi ba kan kalong pen hydrate ka skin ka jong phi kala ban pen plum ya ka skin ka jong phi kala ban pen duna ya ka dryness badon ha ka skin ka jong phi te phila ban pen kam kum hyaluronic acid serum na ordinary but na minimalist dengan bu hang ne screen kena ba pinyo I bha ya ka door but ya ka kerteng jong ka ne ka product mo option balai bangadon hang ne phila ban jet kom Dr. Shed 2% hyaluronic acid serum with niacinamide and collagen for hydrated skin concern for dull skin lada pidon dull skin lada ka skin ka jong phi ka thang yong phila ban pidon kam kum ka ne ka serum hyaluronic acid serum with niacinamide ngala de ban ong ya phi ba niacinamide bun bha ki benefits pumba ban even ya ka skin ka jong phi ban pen thabai ka skin ka jong phi ban panja ya kine ki acne marks dark spot la ban choose kom kane ka Dr. Shed 2% hyaluronic acid serum with niacinamide banga kwa bat pen iya phi hakne ka screen ba niacinamide serum mo niacinamide serum ngala de ban ong ya phi phila ban ta kom plum niacinamide serum to ba 5% phila ban ta kom plum niacinamide to ba 10% lada phide ki beginners phila ban stang kom 5% lada phimde ki beginners pat phila ban jet phila ban ta kom 10% te phila ban order kom plum niacinamide phila ban order pilgrim niacinamide phila ban order dermaco niacinamide serum bun bha kine ki serum mo bun ko minimalist niacinamide serum ro best bha dermaco niacinamide serum ro best bha and plum niacinamide serum ro best bha te phila ban jet ka way na kine namar ba kine ki de ki serum banga shaita nga shait ban change mo ye ki daki way pat ki brand kum to khnang bangan tip kumno bangan suggest ya pheru ka best ne kam best ne haka skin ko jong phe parlok tharai phila yo I hi mo
yakini ki products hyaluronic acid serum but niacinamide serum ngala de ban pen EP yakini ka screen tharai phila yo e hi yakini ki products phila ban jet ka way na kini don kam ban thet lot yakini ki products ma te nga shu ai option ya phik na ma phinla ban jet te ki company ba kumno phikwa ban ta ka skin ka jong phi ma te man ta pat ngan ya thu ya phi ki kato ka ne ki option na ka banta ceramide serum mo ceramide serum mo ka benefit jong ka jingman toy bangi yo na ceramide serum ka deba ka long ka repair ya ka skin ka jong ite la da pidon redness la da stang palat ka sne do jong phi kum to na mar ba bun phana preng jong phi ba ong ba kong nga stang palat ka sne do ngan ta da ka e mo te ban repair ka skin ka jong phi phila ban ta kum ceramide serum ban pan khlanya ka skin ka jong phi khna ba kanom stang palat la da ka sne do jong phi ka stang palat kum to te phila ban pron kam kum ceramide serum te ka option hangne ngan IFP ba ceramide serum phila ban apply phila ban jet kum Dr. Shed Sika and ceramide overnight repair serum reverse pollution damage concern for dullness ceramide ingredients and this is kane ka de nakabanta ka all skin type te ka long ru ka long water base te phila ban pron kame kane ka serum nga la dep ong ya phi bala dep ka skin ka jong phi ka long sensitive palat kalong stang palat saw palat kador khmat ka jong phi gum to phila phikwa ban repair ka skin ka jong phi te phila ban jet kom Dr. Shed Sika and ceramide overnight repair serum mo te phila ban pron kam shwa ba phinthia ka pomen met mo khnang bakan repair bhaya ka skin ka jong phi te kane ka de ka serum ba phila ban ta ha ka por man met haden ma phila de ban sai ka khmat ka jong phi ta serum but moisturizer mo te kane ka de ka night routine skincare jong phi la da phiton sensitive skin te phila ban jet kom dot anki mo option ba ar phila ban jet kom dot anki blueberry hydrate 12% barrier boost serum with ceramide niacinamide and hyaluronic acid for repair barrier mo ngala dep an ong ya phi ba la dep pidon sensitive skin jet iki products badon hyaluronic acid badon ceramide badon niacinamide haki face wash cream bat haki we pat ki products mo te phila ban badon kam kom kaneka serum ceramide serum na dot anki ma nga tharai tangkum tahi te nga kwa ban ong ya phi hangne ba ngala de ban ong ya phi bala da pidon sensitive skin palat mo te phi haban avoid phi haban care products badon fragrance bas magum to na marba kato ka fragrance kala ban mo irritate ka skin ka jong phi te phi haban skip kum kita ki products badon fragrance te ka ba ar pat phi haban te ka point ka ba ar pat phi haban care ya ki products badon chemical badon harsh chemical ha ki to ki products khnang ba phenom yo breakout khnang ba ka skin ka jong phi ka number ben ba dai boy kum to te phi haban jet bhai ki products la da phi don sensitive skin but ang sa kaweru nga kwa ban ong ya phi hang ne ba lada ka skin ka jong phi ka sensitive palat kum to te lada phi padon kam retinol te padon kam ni ki retinol ba long cream base khnang ba kanom pen dry ka skin ka jong phi ka sne do jong phi te bat ru sa ka we ba lada phi padon kam retinol ha ka skin ka jong phi lada phi don sensitive skin padon kam ni ka retinol ba don less concentration no what nom use what nom padon kami ki products ba don higher concentration mo sedang ban padon kami ki products ba don less concentration kum 0.1% but 0.3% what nom jam sheki products ba don 0.6 mo ter na marba ki kane kala ban pen troin shu ya ka dor khmat jong pi te last jong kane ka video mo last product kata ka de ka sunscreen mo ngala deban pen ibun ha ki sunscreen ha ki videos parem jonga ngan mention biang ki katok ane ki sunscreen ha kane ka video ru te de malom don kam ban order lot ekene ki products ngala deban ong ya pi phila ban jet tang ka we mo ngan shu ai option ya pi hangne te ka shong ha pi pin jet ka e te ka sunscreen ka banong kong banga kwa ban mo advice ya pi ba phila ban jet kom hyaluronic sunscreen 1% hyaluronic sunscreen SPF 50 PA
triple plus aqua gel for normal to oily skin mo ngan bu ha kaneka screen ru khna ma phin yo I ya kaneka sunscreen ya ka kerteng ban ya ka dor jong kaneka sunscreen phila ban jet kom kane badon hyaluronic acid ingredients and phila ban jet kom Dr. Shed healthy and hyaluronic acid sunscreen malada phidon sensitive skin lada ka skin ka jong phi ka long sensitive palat te phimya day bat kiwe pat ki sunscreen te phila ban jet kom mineral mo 100% mineral sunscreen khnang ba kaneka mineral sunscreen kala ban mo ban biharap ya ka skin ko jong phi lada phi don sensitive skin lada phimya day bat kiwe pat ki sunscreen te phila ban persyang kom La Shield SPF 50 La Shield sunscreen SPF 50 plus PA triple plus mineral sunscreen no chemicals filter te mo lada ka skin ka jong phi ka long sensitive palat kum to te phila ban jet kom La Shield mineral sunscreen with no chemical filter the next part phila ban jet kom minimalist SPF 60 sunscreen SPF 60 PA 4 plus sunscreen kane ka mo long safe ba ban use lada pidon lada pi armet te phila ban prodon kam ya kane ka minimalist SPF 60 PA plus sunscreen ngan bu kane ka screen ru khnang ba lada don apdeng jom phi ba pe ya kane ka video ba armet phi kwa ban prodon kam ki sunscreen ki ba best na ka banta ka skin ka jom phi te phila ban jet kom minimalist sunscreen te phila ban jet ru kom La Shield sunscreen lada phi armet te hoi kane ka de ka option na banta kito ki ba armet bat kham tam ki to ki ba don sensitive skin next sunscreen option ba ngadon hangne phila ban jet kom dot anki sika calming niacinamide face sunscreen SPF 50 PA triple plus oily acne prone skin and sensitive skin te lada phi don sensitive skin long very sensitive kum to te phila ban jet kum dot anki sika calming niacinamide face sunscreen SPF 50 PA plus nakabanta kito kibadon acne marks oily prone and sensitive skin te phila ban jet kum dot anki sunscreen lada phi don nyang mong mo nga lada ban mention bun bha don bakali nga shapang tinted sunscreen kum to te phila ban pron kam tinted sunscreen lada pidon yang mong gum toro phila ban pron kam mo tinted sunscreen phila ban choose kom dot anki tinted sunscreen SPF 50 plus PA 4 plus with niacinamide te phila ban pron kam kum kaneka sunscreen na dot anki tinted sunscreen lada don apdeng jom phi bakwa ban apply tinted sunscreen te phila ban choose kum dot anki te ka don 5 shade santaliki shade te phila ban jet kat kum ka skin type ka jom phi te kalong ru best mo phim don kam ban don kam CC cream BB cream namar bakane ka tinted sunscreen kala don lupa ya ka mo ya ka CC BB cream gum to ka la ban pen thaba ban le ya ka skin ka jong phi te phila ban order kom ka dot anki tinted sunscreen da phikwa ban mo ka skin ka jong phi kan long thaba khandet phim kwa ban pron kam foundation but tinted sunscreen tinted foundation gum to te phila ban pron kam kom dot anki sunscreen te tangkum ne hi kane ka video lada kane ka video ko ai jeng man to ya phi te wat am klat ban like ya kane ka video bat ban share bat ban subscribe kane ka channel te hoi ngan pan kod ya kane ka video hangne lada don question ba phikwa ban kali lada phidang confused phidang entertain ban thet ekne ki products te phila ban DM yang hapo Instagram ban hapo Facebook ban persyangkat bala ban jubab iki question ke jong phima te kublai shibun la people por ban pe ya kane ka video hado bakot bye bye take care and stay safe love you all